ai ngu yu blei ling ba jong ne ka step jong ne sngi ka basau ba lo panla yang i sa shi sin bangin yo ban penlej i ke jingmut ke jing perkhat jong i ling ba ke ne khubor ke ba lingkot ke ne ka step ke ba manta ha ke ne ka step ke ba manta ke banta ke bang shim na ke banta ban ai ban sa me khubor ke long ke shithi ke ba ning kong upol apostol shau timothy kal nong ke ban riu bat ke dikhot ke ban riu bat ling ba jong ke ne ke dikhot ke phang preng ke ba ngawan ra ke long ke jing hun ha ke ke ba blei ula ai ni em ma ke perthei ke bang yei ong bang yem pat biang bat ke ke bang idon ne ta ke bang idon ka pat long ke ban pen hun ya ke jing em ke jongi ka jing yo i ke jongi ling ba ki social media ya ka jing em ka ba pahu jong ki wei pat ka pen long yang i ban perkhat ba ka jing kman bat ka jing job ka shong ha ka jing yo shibon ka pisa ka tingka ka shong ha ka jing don ni jing ki sam ki ba bha ki ba itanat ka shong ha ka jing don ye ka riam ka be ka kup ka sam ka ba rem dor ka shong ha ka jing don ka jongi ya ka kerdan ne ka nam ka ba kham shalom kum ta bon kum ki briu ngi em da ka do not ka ba khuslai ka ba om hun ka ba klem jing suk bat bon ngi ngat ha ka jing sha thok ngi ngat ha ka jing sha shukor ban poi shikata namar bangim hun ya ka ka bangi ngiladon ka spa kam dei ka basniu ndre ka ktien ka jung ublei ka hikai yangi da ka wepat ka jing shisha ublei theo ya ka jing em jung ubriu da ka jing bon ki jing don jing em jong u ndrei da ka jing long jong ka do not jong u ne ka briu ubriu ubadon tang khndiat ha ka ne ka perthei ula ban long pat ubarius pa ha ka jing suk ubarius pa ha ka jing kman bat ubarius pa ha ka jing nge ha ka ne ka shithi ka ban kong timothy apostol paul umaham u timothy shaphang ki jing kai balam ler ki ba perkhat baga jingriu blei kalong tang kalat ban yo spa ha ka perthei nreu pol upen bet ye ka ne ka jingi kai bakla da ka ba ong nrei ka jingriu blei bat ka jing snow hun kalong ka jing mentoi ka ba krau kum ta ka jing mentoi ka ba shisha kam shong ha ka spa perthei nrei ka shong ha ka jing im ka ban shepting ye blei kan shong ha ka jing im ka ban yai pendon burom ye blei kan shong ha ka jing im ka ban don ka jing shania ka bas khem ha ka jing pendap ka jing blei ha ki banta baro ka jing sngo hun kamut bangin om don jing don kamshu kamut bapidon lut ya ki baro nrei kamut bangi ngej khem bau blei ulong ubabyang na ka banta jongi kam shong ha ka jing long jing man jong ka jing im nrei ka shong ha ka jing don ka jongi ya u chris hapo jongi dangi nang ban hun ha ka ka bau blei u ai ngin syam baka spa ne ka pisa kamla ban thiet ya kata ne ka dor jong ka perthei kamla ban thiet ya ka ne kamla ban kni no ya ka habangi don ya u chris ha ka jing im ka jongi omla ban len ngi em ha ki ne kisngi babon kum ki breu la penlong yangi bangim hon ha ka ka bangi la don baraba ka jing bom hon ka don ka kta ya ka jing long breu jongi kumta ka baning kong ka penmi ya ka jing bisni kumba ka proverb ka khat saw khot ka balai phau ka ong andang yim hon ha ka ka bau blei ula ai ngis dang ban bisni ya ka ka ba kiwe ki don nang ta ka ba ar ka penmi ya ka jing kwa spa namar ka jing bom sngo hon ka penlong ya ubriu ban kwa shu shu wadla ula don bon luparu we timothy nang ban riu khandai bat hadu ko basipho ka onre kita ki ba kwa ban riu spa ki hap se ka jing pensoi bat ka jing riam bat ka dikhot ka basipho ka ong namar uthiet jong ki kenja bas niu baro long kata ka ba isbai ka balai ka long
ka penlong yu ubriu ban le pop Jacob kenong baning kong khar bakhat saw bakhat san ong anda kum ta kata ka jingkwa brai haba kala pun kala khai ka pop te kata ka pop haba kala san kala kha ya ka jing yap ken ban penhon ni ka jingkwa jong lade bon kingat haka thok ka syukor bon kingat haka tu ka thim bon kingat haka bamsap ne ka ban penyap ru bat kiwe ki pop kiba kile bat ka basaw ka panjngai na ublei gospel Mathias nang basaw ka banriu khot ba arpusaw ka ong phemla ban sakri ye ublei bat ye ka spa anda ka do not ka dap de ka jingkwa perthei ka jinge dei bat ublei ka telot tongin long namar kata ki breu ki basngo hon da ka bang ngin sngo ngu ye ka ka ba ublei ula ai tongin long namar kata ki breu ki basngo hon da ka bangin kiar baninu jor de bat ki we tongin long namar kata ki breu ki basngo hon da ka bangin shania ha ka jing penbiang jong ublei badru da ka bangin bu ya ukris kum uta ubalong ka jing hon ka ba khautam na ka banta ka jongi ka jing khot yangi ka long tongin persang bangin im da ka jing riu blei bangin im da ka jing sngo hon na ka jing im jongi namar kata ka long ka mentoi bat ka bakrau ublen kurku na ka banta ka buram ka jing u amen tungin le chi ublei ka jing duai ka buram ka jing u ka jing ero ka long kerteng ka badon bor ka jing me ublei lingba ka jing ka jing me atrai jing im jing i bon ka sngi hadu ka step ka manta atrai kumne ngi long del ma ka jing e ki isne ka jing me layo atrai ban pen kan mau na tin ka jing me ai ban long ka jing kerkhu na gamta ka jing im ka jing i bagin hun ye ka ba me atrai me ai ka jing jing i sngaw snap atrai jing duai shukri na ba de tang kerteng ka jing me jisu na duai ban ngapan amen